Nengkong nga aingu yo belai. Balapli kalat kelenti yanga. Bangan poi syadu kene katong. Bat lada kelem kecing yalam lenti jong belai. Ngan omlong hiru ubajab. Hagi lenti barok. Bat ngan kelalong ubasyaran. Re aingu yo turai. Balai yalam yanga. Bat haga juk kapor nga ai ku belai kerpang ya pi iwe pa iwe. Kibaju ai kakti kaman kakti kadiang. Ban ai ke jingkershan yang aleng ba kene ka channel YouTube kabanga ai kerteng natrep imai bat ngamdon ai hero bangan siu keliang ya ka jingkershan basbon jongpi yanga Henry tangkawe ngan ken mau bat ngan bulan hagi jingduai na ka menta ka jingkershan ka jongpi ba ublai unlong ringkat ya pi iwe pa iwe ki baju kershan ya kene ka channel jonga ba un ai kamet ka bakoj bakya ya pi baro kumju ya ka yeng kesam jongpi ba pinang bha ha ka kam ka jam ba ublai un gerku ya pi kam tam ba pinang yo ya ka met bakoj bakya ka badai ka spa ba jong ka jing em ti hang ne menta ngayo ka jing siu kat tu ka ne da ka jing kershan ka jongpi ki parlap na kam ta u benai egas ngayo kumpa chi po hajar lai spa rapu pratingka Kublai shibon kene gede ke jingkershan barat pa jongpi yanga. Sashi simpat ublai ungkerku yapi.